Ni sat to soh te. Sat. Nga te sat. Bym leh. Hello, good morning. Welcome to my new vlog. Te mynta ngi ong ban leit sha stage for Secretariat. Ba ka don ka jingïalang jong ka VPP. Te ngi ban leit. Nga don bad kine ki paralok. Ine Balung. Say hi. Ine dei na poh Sohiong. Ine Bah Duh. Ine baroh arngut dei na poh Sohiong. Bang ha. Nga ni ai jauh. Ah ni sa. Hawai sa sat. Kati kati. Ai ni. Ngi la poi hangne ha jaka ba pynban ka VPP. Te ngi la hangne. Te ngi dang shong tei. Khlem ïohi Bah Ardent. Ïohi. Pat ïohi, ïohi. Oh. Pat ïohi ra. Leh bun ki briew ruh. Leh bun. Ani sat to soh te. Sat. Nga te sat. Bym leh. Ha? Nga te tang wei jaw ani. Ngam lah ban bam ba jaw. Namar ka ri japarngiew, ka tlot bad ka swai, ka pang bad ka khrew, ïaduh ïa kynnoh. Dei kine kiba don hangtei, kiba la set ka lut ka shkor, kiba la kah mala ka khmat. Namar ka daw ba ki la kit rap na ka election, dei ban ka daw hap ïa peit ïa u paidbah bad ka shuki. Ngi dei ki product jong ki seng bhalang, Bah Ardent i nongïalam jong seng bhalang mynshuwa. Kum president jong ka FKJGP. Nga ruh nga don lang ryngkat bad ka seng bhalang KSU. Dei ban ka daw ryngkat bad kine kiwei pat ki para MLA, kiba u paidbah, don saw tylli ki constituency ki la ai ka jingjop, ki la sngewbha pat na ka bynta jong ki. Phi khlem pynkit ram ïa ngi. Dei ban ka daw ngim don ka ram, ngim don daw baroh ïa phi. Ba ka wan jingpeit ïa ka shuki. Dei ban ka daw ha khmat jong ngi ka dei ka jaitbynriew. Hato paidbah, sngewbha ma ngi, ngan kylli ïa phi, ngi la kren ïa ka jaitbynriew, hato lah pat? Myntoi ïa kane, nangta la wan lut ban kren ïa ka jingshisha haduh mynta. Namar ngam ban lut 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 lut. Ban kren ïa kane ka sngi, ïa kane ka sngi, ïa ka jaitbynriew. Ngam pat leh ïa kano kano ka sngi namar ka jaitbynriew. Namar kata ko shipat kami, wat pynsngap. Set ka lut ïa ki shkor kine ki sngi. Lada don kiba pyrshang ban ïalam bakla ïa ka VPP. Namar mynta ka thong ka jong ki baroh MDA, baroh jong ki partner hapoh ka MDA. Ngam pat pyrkhat kita ki seng seng pyrthei kiba don ka liang pyrshah kren pyrshang. Ban kren pyrshah pun ban ini. Oi, don pop kami kren don lang. Oi, ni thaw ka alliance hapoh ka liang pyrshah. Oi, thaw ka alliance. La kluma. Ngi ïong em ngin ïa dei marwei, namar ngi don ka nongrim kaba skhem. Kaba ngi ïa ba ïa pyn bad lu bad lu. Ngi duwai man la ka sngi. Ngam ju artatien, mynne tang step phi ka bneng ka duk. Lok ngai ri ka bneng, ngam leh sha shlong kam sha. Ngim pat duh kawei ka meeting haduh mynta ba la pynlong ka jingsngap ïa ngi katto katne ka por. Ngi la ïoh ban long ka jingïalang kaba jop kat sha ba leit. Pynrung ka teng kat sha ba leit. Ka bneng ka dum i ba kan slap hynrei ka jingïalang kaba ka VPP ka pynlong. Ka bneng ka ailad. Mynta ruh kane ka dei ka dak ka shin. Ba ka jingïaid ka jong ngi, ka dei tang ka jingïaid ka jong ngi, ka dei ka jingshaniah ka jong ngi. Ha U Blei u shakri, ha u step ka jong ngi, ïa ka hok. Ba u tip ba ngi kwah ban plie pat ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. U tip ba ngi kwah ban kai pat ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. U tip ba ngi kwah ban plie ïa ki khun samla kiba la duh mynsiem. U tip ba ngi kwah ban pynbha ïa ki khun samla kiba la jot bad kiba shah pynjot ha kine ki sngi na ka jinglong jingman jong kane ka jylla ka jong ngi. Ngam don jingïap dien kum ki paidbah ba ngi ïaid da ka jingjop. Nga tip ba ka lynti ka la nym jop. Hynrei don kiba ong ïa nga, Bah Blei, pynpeng pynpeng phi shim ïa ki mat kiba eh palat, nga ong nga dei u revolutionist. Nga kwah ban pynkylla, nga tip ba kan eh. Ban pynkylla ïa ka jingmut ka jingpyrkhat, ban pynkylla ïa kaei kaei kaba ïaid baroh shi katta, kaba baroh ki la sngewdei ban shah sngap, ba ka sngap noh. Nga te nga ong ngam sngap, ban ngi long ngim sngap kum ka party. Kum ka party ngi long ngim sngap. Ba nga sngewbha ïa U Blei ba nga pynlong ïa ka Voice of the People Party ban wanrah ïa ki briew kiba skhem jingmut naduh jong Doctor Ricky, Doctor Batskhem, baroh kine ki nongdie, ngi skhem kawei ka jingmut. Jia kaba jia, long kaba long, ngin ïeh shiteng ïa ka jingmut ka jong ngi. Ba ka dang ba ngi ki paidbah. Ki leit ban sha ki ïing ki sem, ki samla kin pyrta, kin pyntip ba nga shisngi ngin mih paidbah kumba ngi ap reserve MLA. Ngin ap ïa kata ka rai jong kata ka all party meeting la shisngi. Ngi la mih na kane ka jingïalang jong ka VPP. Ngi la ïaid lynti. Ngi la ïa don na tu mynne ka 2 baje. 11 baje ne 11 duna tai. Ïa ne mynta la poi 5 baje. 5 baje la jan miet. 5 duna. 5 duna. 5 duna. Ïa leit noh sha ïing. La thait ani la thait lut. Phi kumno? Oh, sngewkai bha. Pang sngewkai. La pang lut ka sngewkai ani. Tang sngewtynnat pat te. Ïoh pat te ka lad. Ngi la jan poi PB. Ngin ïa kai sha PB ne ngi ïa leit noh. Kai sha PB. Ïa. Kai sha PB. Namar ine i mut ban leit ban kam. Kata ka mut i leit kai sha. Chol ïa rung kai sha PB mo. Ha? Siap. Jet. Sha la jong. Poi sha ïing. Ngi ïa wad duty mynne tang ba ngim ïoh. Te ine iwei ïa shim jaiñ. Shi. Te ngi la poi sha ïing. Te ngan pynkut hangne hi. Te like, share and subscribe.